Kajing pule naga kitab u Ezekiel nong eto lupa. Utrai ublei u ong kumne. Lada ureus niu u paino na barok ki pop jeng u ki ba ulale bat u rakhi ya barok ki ain jonga bat ule ya kabadei bat ya kabha. Un im da shisha unom yap. Wat ya ka wei na ki pop ka ba ulale enom kan mau show. Persya ya u namar ka kam bahok ka ba ulale unsa im hato ngan kam sngew bha haka jingyap urus new uong utrai ublei ban ya ka ba ukla ka ba mut baru im henrei haba ureu hok upaino naka hok jeng u bat ule ya ka basniu bat ule ya ki jo ki kam po jai ki ba ureu new ule hato unim wat ya ka wei na ki kam ba bha ba ulale enom kan mau namar ka jing syukor jeng u bat ka pop ka ba ulale un sayap henrei piong ka jing le jeng utrai kam long ka badei to sha skor menta ko ying Israel hato ka jing le jeng nga kam long ka badei hato dei ki jing le jeng phi ki long ki bom dei haba ureu hok upaino naka hok jeng u bat ule ya ka basniu un sayap naka benta ka kam sniu ba ulale un sayap haba ureu sniu upaino naka basniu ka ba ulale bat ule ya ka badei bat ya ka babha un sapen im ya la ka jing im namar ba ulas ngeu thu bat upaino na baro ki pop ki ba ulale da shisha un im unom yap kaktin jong utrai Kajing pule naga gospel kat kumu Matius ha kata kapor ujisu ulaong halaki sengran lemda ka hok jong pi kapalat ban ya ka jong kistat ain bat ki parisi pinom yo rung satya ka hima ka beneng pilayo sngew balaong hakire hendai pinom penyap bat jar ba penyap ungat hakajing bishar ngapat ngaong api bakat uba bitar yela upara ungat hakajing bishar kat uba kerento met yela upara unsya tien bishar hakadorbar bat kat uba khot mi ubi udon hakajing seir banhap hakadujok ding kumta lada piwan terwa jin ai hakaduan bat angta pikan mau bau para jong pi udon ai persya ya pi tu ino yala ka jin ai hangta hakmat kaduan bat tu lek ban yesuk shwa bat lau para nangta sawan biang ban terwa yala ka jin ai tu yesuk no kloy bat unong mudui jong pi katba pidang lek rengkat bat u saying yo unong midui UIT hapi ha unong bishar bat unong bishar pat ha unong ap bendi bat enset bendi hapi shisha nga ong hapi pin mi nang ta tat adu ba pin dat siudep ya kadamli bakadu ka gospel jong turai